baro ngade ba Alan Victor Lingdo we nang ki kertong ki banya kun ya kani ka MDC election na ka 16 nong to my constituency na ka sen congress na shimni kani ka lat ya ka wan ai kublai Christmas ipi baro ki nong nong jong ka constituency ka July baro ko we paling ba jong kani ka Christmas kan long shisha ka jingwan ra ya ka jingsuk hak ilong ying long sem ka jongi ka jingwan ka jong jisu kan long ka jingkeman ya ki yeng ki sem ki jongi hi boro ko we bang shimru kini ka lat ka man ai kuble snem thmai basuk ban bakaman ni bi baro badai bo ni snem u bathmai bangi ngin sa jam sakat tu kan hisngi bon long sho snem ban wanra ya ka jingroi wanra ya ka bha ka mya haki kamai ke ji unang yo i ka met ka bokot ka bekya sai sing ai kuble bi baro ke Christmas ka besuk badus snem thmai u bakaman kuble shibon